Hallelujah. Ngai kublais nam tamai ye pi baro ki prolog ki parajol. Kene kesni kabamenta kene kesni chitrik jong January arjar arpo. Hagaba kene kesnem kabatamai kesni kabatamai juga kesnem. Kesni kabaningkong juga kesnem. Te su komen sibune bani share bat pi bakalong ke jingkemen ke crowd bangin rung hang kene kesnem kabatamai bat ketin jublai kong kumne. Ba ngan le tmai ya ke baro te kum tau blai un tmai ya ka jing em ka jong pi la pidan ka no ka jing e pidan no ka jing le ka jing jong pi ndai ai ti sho tra jesu bala ban tau tmai ka jing em ka jong pi ar koren le no wasan ka de khot ka khat nyo wang ba we badan ha kris ulong jing tau tmai ke baro ki barem ka du no ndai kimi ke baro kin jelong ki tmai ha ka jing em ka jong pi but ne dokumen sibun ba omdan bala ban pen thamai le ban thau thamai ka jingem ka jongpi ki briu ki namla mana mla andre tangu blai tangu try jisu bala ban thau thamai ka jingem ka jongpi namagata tungin penlo ka por ka jing duai hakini ki sngi namagata badon kam kar kata ngadon ro hangni ka de ka jaka manta ka de ka prayer center hakaba ngawan ban duai menta ka sngi chitrek jong January arjar arpo but kue ro ki prok ki jonga ki awan hangni ki dan hangni te ublai hi un kerkhu ye phi un kerkhu yingi but ni community ba kene kesnem kalong kesnem ka job ye ka jem ko jong phi ni don sibun ki bangin yele hane prothai u soitan u yele ye ka penjot ye ka jem ko jongi pensoi ye ka jem ko jongi lang ba ki jing so ba prothai u pensoi ka jem ko jongi marwan ra sibun ki jing klumar ka jem ko jongi henrai Hapadeng kita baro ngin dua yo play on ai jing job ke jing ko jungi te community hakini kisni banwan baro ki banai baro chisnam ngin long ki job ngin yene hak jing duai te ubren kur khu pi baro ki perlo hakateng jong jisu